baya pi nganom ichu ki jingle ki jongpi bangaya kendu ki khang lat ya pi na mar jonga ngam tip shu ba pi dan pleng jing i ba shisha ka dei mo ka ne durbabriu i jongpi ka pen tha me temen pila temen bun kun rupi kam lelei habas kan kajing ya i lapit temen ru kam lelei kular jing i